Haka nok pais ngi jong ka arpu pratari unai lar araja arpu saw, haka por saw beje tamai hapreng uslap ubajurba, uperthat ulapam haka wei kejaka keberan marjan, bat kawai ketrap hanong siliang maus boj. Klempoi mudur bah haka teka trap dan saw ngot kirang ba nong ram, kibari na uslap, bat haka shikilip mat uperthat ulasim ya kejing jong uwei na preng jong ki. Halor kete ke jingja ke kunhun jong shilong mil haka arpu kundai tere unai lar araja arpu saw kala lecce kete ke jaka bat ikundu yo ba roy nong dhar usordar kete ke snong bat kumjo yo try kete ke jakaram uba pilas khar ko ngor saw punres nam karta ubala don lang haka kete ke trap haka por bopom uperthan bat ubala lach im uba pilas ulay thu bo perthat ulawan pam kumba haka por saw shiteng bod ong kindet kinsan kila shiyo tay ka leili na ka jingtiet perthan bat baro kila kelon yap ler hang tahi ulong ba kham hadien kumba shipo lani khat san minute lai ngot na pedeng jongki kila kindet ben riu no bat ma u kumutrai ka lingkha ulapun chakinong ket kam snang ban pan jingaram layo jingtep boteu bala klat udeu bala tep kerteng kumu ba luwel nongrum saupu saus nam karta ubadai nagas nong ping white naga than mau kunro ubala wan bala rap sakate ke jaka shu laang ya ka basa uba luwel lapen ketches nong jong u hakamit jong ka arpu pratri nailar arja arpu sa bat pen khoi ya ka basa jong u hne kasngi kiwei pat kibla men sa bat pangmet ki kenthop yo ba kendrikus kharkongor rupos nam nagas nong mausbot borba extension mukhem saupusan nam karta ubadei nagas nong pingwat i pahak por slap iri slap te kansan su sawah betang kajing sawah te idan sangon te ngilai ngot misau ta tu ita we pat klat no Gimana kita kisah ngot? Ni nang senang armut te nampai po pingwat armut Kumbakat nusna minta bela klatna. sau snem masmawa ya keren kai menen Tempat sama kan kembar kat nubaji kerja kan ni. ba Puan pidang ya, kapur kumlo kerja kan ni, kapur pidang ya le ayu. nang song kai semberi slap tempat rang slap ni song asam te kum kapor try kum ba sau stem try Teherin kita pat kumno pila banyak jing tipat sia. kata kapor pat andalang hati briu himanga tengah sapun pat ken ya orang ba dong nokla matai badan nomor pun pa ta kamsuk ta tengah pun perlok kan telah ewan kan nasional Dalam mentapi ang bidang dan apa ni sumarne mentah manga mentah tengah mut balik sundawai kaya ada kan barok kan itu ki arngot pat kidan tawe udan ta sapun wa senang lecong te tawe udan senang Begini kami semar hospital ni lambat saja. tuwe dak lek men kawan jero is possible te kila pat siang uba roy nong dhar usordar ka mausbot ulaong banakan liang kasnong Maria yo jingtep ya ketega jingja kila pun si kibor pulit ka madarteng police station kibalawan mardor sa ketega jaka kila pentep ru ya ka 108 ambulance kabala kit yo ba lowel sa jaka sumar henry lesyambo la klatno shwaban yo jing sumar nakaliang ka dorbas nong kala pa jing to sa video ka mauring keneng CNR di blog kumju si kibor bahalor kenega jingja kenang ba kilanot kinyo kilat jingarap Hadin kata kajing ja kumba sau siteng ai teng yo jing tep bakaladon kajing siapon bertat ya ibriu baterai lingkha hangane po mau subuit nong siliang kalenti ban lecha sweet force Hadin jo kata nilai mare buat syarane kajaka ban lepet yaki buat anda lapoi hakane kajaka Iyo jiktip baki dan kini ki beriu samut ki balasya ketak hakane ka jingpom pertat bat hajimpoi kumta hadin mangala keli na kini kilai ngot ki atho ba hadin jo ka jingpom pertat laong ba kumba sipo hasan minit ki yabler kimtip beriu show hadin jo kata anda kilat beriu ki persiamban wat jingera buno ki pun sia kinong terikam snong te ini iwe pat iba lowel nongom iba song hakasnong pinwai iba suwan tre bela sene kasnong jongi bat kat kum ka jingpe jongi
ngi iba idon jingkar men show te hadin jo kata ngila pentip syakapor pulit bat kunju ru sya ke 108 ban wan yarap yai te la so thu pat ba layo jingtip ru na pulit ong ba ni iba lowel nang rum kat kum ke jembatai na po hospital ki ong ba brodet kabamut ila khlat na lenti kani long ka jingja ka basusi but kadero kasin ka banangkong kat hakarta ka jonga mga tip pakampat judon kum kani ka jingja sya pon perthat so menen kasngi kadai ka jingja ka banangkong ya kasnong ka jungi menen step hakapor kumbash pho baje ti dan ki ba battery po block pa i badai ru ikram sabab lawan kedua yang man keli benia sipang kani kakam tim layat hu benia sipang jong i bat alo jong kata na kaliang jong kasnong ru ila pha da ka jingtho show video jong ka block mo keneng bat tip i bat ha kani ka jingtho ngibu ru ka jingkarpat ya ka face bodon burom jong video mo keneng ba insmubha ban penyo jing yarap lem ru wat yakini ki papang ki basitom khnang makan long ka chimantoy nakamta kayi kasem ke joki kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umdei u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam bar ka jing bria ki kman henrai ba uni u khau 45 dan jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkat bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus f haki ba uni ujing bam plus f pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kalapan mi yaki scheme ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kalamang kerpang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya